Ka Jingpule na ka sithi banengkong uyo anis bakhut kalenong ka baar kadukot balai du bakhat wei ko ba it ye dakane nila bansung skam bangi itho yau Jisu Kris ladangi rakhe ye ki hukum jong u utau boong ngai tho ye u henrei ko ngo ki hukum jong u ulong ubalam ler bat ka jing shisha kam don ha u henrei jaru basumar ya ketien jong u hau ta da shisha ka jing yin yau blei la penjanai dakane nila bansung skam bangi long ha u uta boong boyesh yaisa ha u udai ban im hakaju korkom kumba ma u ula im ko ba it ye ngam tho api ya ka hukum ka bathamai henrei ya ka hukum ka barim ka piladon na do basdang ka hukum ka barim ka long ka ktien ka ba pila yos ngau lakom taru nga tho api ya ka hukum bathamai ka balong ka basisha ha u bat hapi namar ka jingdum kala jano bat ka jingshai basisha kala datan shan utau boong baudon ka jingshai henrei usyon yalau para uta udang sa ha ka jingdum utau ba ye yalau para uyai sa ha ka jingshai bat haka dan daw ye ban jenthun henrei utau basyon yalau para udon ha ka jingdum bat uya ya ka jingdum bat tip sa e ulen namar ka jingdum kalapan mala igi khmat jong u kaktien jong utrai ka Jingpule na ka gospel bakhut kat kum Lukas kalenong ka baar kadkhot arpu ar hadu lai pesan kabalapoi ka Sngi bikin pendem ya kariti jing penkhut ya ki kat kum ka ani Moses ki kemi ki kpau Jisu kilara ya u sha Jerusalem ban aiti ya u hau trai kumbala tho hak ani trai yau khun prang Sngi baro en sakot ubakho hau trai ban tarwa ka jingknya kat kum balabu hak ani trai daglang do khor si jur ne artli gi khun paro tiladon ubriu ha Jerusalem ubakarteng Simeon ulalong ubriu bahong marbati blai balakmi lenti ya ka jingpan em ya ki Israel bat umensim bakho ladon ha u wala yok tien no mensim bakho ba unom yam lemdaw yo Yeshua yo Kris jong utrai da ka jingalam umensim ula let sa ka temple bat habaki kmi ki pa kilawan ra yu khulung Jisu ban le yu kumbadawa karti jong kaan ula kan thop yu halaki ksangkti bat ula yero yu blei bot ulawang kutrai menta to sha bu shakri jong me unlet ha ka jingsuk kat kum ka ktien jong me na bagi khmat jong a kilui ya ka jingpan em jong me ka ba mela pen khre akhmat ki pai ban riu baro ka jing shai na ka benta ka jingpan pau ha ki gentle bat na ka benta ka buram ha ki pai Israel jong me kupa bat ka kemi jong u ilalengo ya kata ka bakran saphang jong u bat Simeon ula karkhu yiki bot loong ha ka Maria ka kemi jong u ha khami yauni khunlong labu na ka benta ka jing John bat ka jing man ba jong ki babuan ba ha Israel bat na ka benta ka dak ya ka ba en sakran persya bat ka wai lam kandung sulut ya ka do no jong piru ba komta en pan pau ki jing perkhat bari nabun ki do non ka gospel jong utrai